Parlok bayi je kajingya lenti jong Ri Bhoi district ke balai posnam kamdai ke besok. Hapadeng jong ini kilai posnam udon uwei ubriu halendat jongka. Baduta ide imahe di lapang. Dailang bajong i balai yo ya kene kesngi. Dailang bajong i balai yo ya Ri Bhoi district house nap kat kendai spak kendai puar. Walada imdon ini kepor nagaliang jongi kirang ba snong Ri Bhoi district barok kuai. Mahe kublai sibun ya kene kesngi. Kublai sibun ya ki lai potli ki snam ki ba pila penlong ya kene ke sngi kumni kumba galong. Ngai kublai itu kepor kumai mau jadi rembai SR Moksha RR Kensai makdo kidai kinong lam lenti bat ki wei pat ki bangimla banjer kum padar sngi bat ki kuai. Ki badai lengba jong i belang prat lenti ya kene ke district ke bi ki jongi. Ki parlok barok ni sngai ban ong ban nakaliang jongi kirang ba snong ni sngo ban ai ke jing kublai ke ba kerpang klem deklet ya ke district administration ke ba nagawai ke por segwai pat la perlong ini ki program ringkat bat ka jing trailang bat ki officers ki let ki DC ki let nagawai ke por segwai pat Henry ke jing traikam kadang klan nagawai ke por segwai pat bat ni sngo sarong ban penpau ru ba ka Ri Bhoi district ke ba i ke jongi kalayo kat hadu ke kerdan Banyo ya ke district kaba paunam hapo ke state jong ke India borok wei kum ka aspirational district kublai sibun nak benta ke jing trailang jong baro kai ke bangi kentu ni ke por kalong ba plan imat ki parlok ngidon kam haga bakum kene ke sngi ya ke jing trailang klam da ken je ke no ke jing sngo seng klam ga ken je ke no ke jing sngo politics klam da ken je ke no ke jing sngo don kam ban wanra ga jing trailang ni don kam ni ke teamwork na du kinong mi khamat district administration ki rangba snong ki sang halang tong ini pelong ye ke district Ri Bhoi ka ba job district Ri Bhoi ke ba i ke jongi to phanang ya na ka bor sa ka bor ban na ka jing job sa ka jing job khublai se jarngo Shibon ba bibi makdo ibangi jukhadiet ibado nakabenta kato ka jingkran jongpi ka jingkran ka badon jungmut ka jingkran ka badon ka ya ka khubor nakabenta jongi wei peiwei ki badon ka ka por ka bementa ya IP ka jingkhublei bat ka jikin pocket yang ba phinang yo ka met ka bashat bakhlan bat kham tom me ka mensiam ka berham banai tre kham bha bat kham janai nakabenta ka jingpha jong upat ba ubadon ka ni ka Ri Bhoi district ka be ka jongi hakani ka por ka bementa ngi ngol ki badon bok sibon ban don ringkat bat ngi advisor jong ka Ri Bhoi dorbar i ba RR makdo hakani ka por ngan khot ini rangba ba in wan sni khmat pan ai ki jingkran ka jongi. Good afternoon, Ri Bhoi. Parlok bai junga khmat rangba bat kilong kemi bat kerpang phi khun samla ki badan lang hakane kapur. Respected SP Ri Bhoi Shri Giri Prasad ji, respected DC of Ri Bhoi district Shri Arpit Upadhyay IAS, thank you sir. Ki nong mikmat badan buram jungi ba Meral Bones im ba Charles Marnar bat iba balajin shipongot pidan lai kidan bat ngi nyo kidan hangno nginam bisni kata ndangi pen pawi ka jing kmen makini ki laingut ki khun prang sngi jong kadang Ri Bhoi ki batip ya ka it ya ka hima ya ka khia ka shon ya ka long renyang jong Ri Bhoi kidan bat ngi ngai scam kinang yai dan hakawai pat kapor tang sikentin kajing yale ban yo ya ka Ri Bhoi district
namar ngam tiban mga dem secretary jong ka Ri Bhoi District Demanding Committee, but iba led jadi rembay, former Chief Minister jong ka Meghalaya, ilong chairman jong ka District Demanding Committee, tang Arsensyong Committee, kata ka Demanding Committee, pa iba Dr. Didi Lapang, Arsensyong Committee, ngiyo no ila ka jong ka district. President jong kasunjuk kirang ba Shillong ba Bibi Makdo. Ila ay kanam kaburam ngaro ni kaju kapor. Kublay sibun Dr. Didi Lapang, bat ka sarkar jong piya katu kapor. Kabala ay ka Ri Bhoi District kabala dap manta life host nem. Haki nyo pusan pra host nem menswa. Kadon kaway kasur jing sawa hak tem Ri Bhoi ka papa sutanat ba hak tentang skor jong ki kun jong Ri Bhoi. Bat kata kasur jing ruai kabala thau de ba Rolinson sadam kabala ruai pajba ang tehmurong kaong kumni hak tin Bhoi. Chem ken pau nga ka Ri Bhoi tmai. Kinarlain ki ong chem kan pagmut pos niu. Nga pos niu ya ka Ri Bhoi tmai. Kabada ihun hai ka ong katakakentin. Ka Ri Bhoi dorbar man kapor man kasnem man hadu menta menne ka persyang ban penhun. Ka persyang ban pendep ya kene kijing ang nud jong kilong swa kijungi. Ba ka Ri Bhoi kanlong kabatmai. Tmai ringkat bat kajing dap kajing biang, kajing kot kajing khia, kajing nang kajing stan. Bag kayo ka kot bat baro ka mentajong kani kajing im. Ka Ri Bhoi darbar ka angnut. Ban panlong iginong song sinong jong ka kibadon way kador. Kibadon, kanam, kaburam. Kaya kita kador jong abat jong pi, nginam laban panlong ya ka snong na ka ying ka jongi, ya ka snong ka jongi, ya ka rigarat ka jongi, ladang ngimdon kador. Kador jong ka jinglong riuplay, kador jong ka jinglong tibriw tiplay, kador ya ka ban, nang ban ya im haka im lang salang, kador kabang itresitam, kador kabang angnod ya ki babha. Kajing angnod jong ka Ri Bhoi darbar kanday kumta ban panlong ya ka Ri Bhoi District kumalaong ginum kiran kibasakman kaway na ki district kababit kababiyang hakiliang baro. Don ni Father hangni banyo iya kata ka nam kaburom. Banyo iya kita kikirdan long briw man briw kibakum kita samla bayi. Kibalawan ra ay ka nam kaburom da kajing job jong pi piyok bun da pikin lang iki medal ha kani kabladep Meghalaya sport. Kayo bun ka Ri Bhoi. Kubresi bun ngaklat ipi banang na dubasdang. Ya ka nam kaburom kajong pi. Pila kensiyaw. Pila senyang. Nakabantaban ra iya ka buram ka akor hapo kadong Ri Bhoi kajungi. Ngingay scam nginla banyo ngamot banong yakin ki banta jong kani kajing im kababit kababiang haki lang salang don tang kaway ngatray Father in manjuri ngay kata. But people ki perlok pinya manjur. But kata kaday kajing love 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 kajing Iyala de, tamawat isi iya kiway, iya gihinman ki para, iya gikimigi pa, iya kaan, jong ka sarkar, iya ka mariang, bat iya bulay. Ladang idon ka ni ka jinglong, kabakum kata, klem jing artatin, ka Ri Bhoi jongi, ka state Meghalaya jongi, kan sa pu, kan sa ping, bat kan sa long ka ri ka bat tibriw tiblay. Tiya manta, kiperlok,
Kidon kidak kisin kiba pau harum haneng. Kibang idey ban rat dingkong. Nakaimlang kasalang, nakasensyar ka kadar. Bat nginle ya kata ada kajing i. Haki benta baro jong kani kajing im kajong i. Bat ngangai scam. Ba. Lada uwe pa uwe unong syong snong. Jong kadong Ri Bhoi. Ukwa ban yu i sisa ban penurlong ya kata kajing puak sniw jong kilong suwa kajong i. Klem jeng artatin. Ka district Ri Bhoi. Kan salong ka wei. Na ki district kiba pu kiba ping kiba dap kiba biang. Imslam. Ri Bhoi district kajong i. Kublai Shibun. Kublai Shibun ye ba ar makdo ya kejingkran kejongpi iba ar makdo ngi sungthu bai lalong teng UMDC jong kanongpo constituency hagi snam ki balalet bat ngi perkhat bat ngi ken mauru ya kejingno asnyang kejong i syakanika constituency ke bai dan kita por pemerintah bat ngidap la kejingso kemen ban yo i bai dang dan pedang kemet ke basyat ke baklan te kani ke por ngi pha ke jing kublai kit boket yang ini rangba bai dang yo kemet ke basyat ke baklan bat kham tam ke men sim bai dang tre kham bha bat kham janai na ke benta kani ke them Ri Bhoi ke bai ke jongi te por lok kani ke por pemerintah ngin ya pet sipor ya ka message ke ba an saai pedang jongi lingba U Chief Minister Berem jong Kejala Meghalaya I Dr. Didi Lapang. Dear friends, I'm honored and privileged to be here today to celebrate the Foundation Day of Ri Bhoi district with my dear people of the district. 3 decades have passed since Ri Bhoi attained its full-fledged district on the 4th of June 1992. I stand here today to remind ourselves with joy and jubilation for the realization of the long-cherished dream of the people of Ri Bhoi. We have encountered many hardship, discontentment, and hurdles to achieve it. But with prayers and steadfast support of the fellow citizens of Ri Bhoi, we were able to enjoy the fruit of success. I have much to owe to this achievement of my colleagues, dignitaries and officers who have worked tirelessly to bring about development in various sectors. There has been a tremendous growth in the field of education through various initiatives and programs of the state as well as the central government. Through these programs and initiatives, the delivery of education has improved greatly in the district, and we see many students have been molded into responsible citizens and are equipped with the best knowledge to match this competitive world. I would like to take this opportunity to laud the leadership of our Honorable Chief Minister of Meghalaya, Sri Conrad Sangma, Deputy Chief Minister Sri Preston Tonsong, and Cabinet colleagues who are the part of a policy and decision-making procedure to make all things work, thus making everyone at ease. And it will be improper for me to forget those frontal warriors who have risked their own self for the safety of the citizens of the state, the health department, police department, and many other departments who have contributed and cooperate in the line of duty. I also appreciate the effort of the district administration and all the employees from different departments who have engaged themselves in the fight against the epidemic, especially in an effort to bring back those citizens of the state stranded in other parts of the country.